Ngi ngim don ka jingwit jingthut ïa uno uno u riew shimet hapoh ka party. Hynrei kine ki riew shimet ki thaw ïa ka system kaba la pynlong ïa ngi ban buh big question mark. What is this? Kaei ka mut aïu kine, kaei kaba phi leh? Pule ïa kaei kaba ngi thoh sha ka party ba ngi kwah ban sot ïa ki kynrum kynram. Hooid, ïa kaei ba ka party ka la rai, la rai la dep, ngi kloi ban pdiang. Hynrei ka party ka dei ban sngewthuh ba ka la bakla ka rai. Bad ngi la ong ïa ka party, ka jingbakla jong phi ban rai, ngi kloi ban identify bad phi ba ngi ruh ngi la bakla. Wat la ngim don mynta ka decision making. Haduh kata ngi la kloi ban pynrit. Baroh ka Bri Hynñiewtrep ki ong jah shano Bah Adelbert.